jingpule na kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 10, 16 haduh 20. Ha sngap, U Trai u kren, ko nongsynshar ka Sodom, to shah shkor ïa ka aiñ U Blei jong ngi, ko nong Gomorrah. Khie sait ïa lade, khie pynkhuid ïa lade, weng noh ïa i kam sniew jong phi na khmat jong nga. Kein noh ban leh bymman, to hikai ban leh bha, to ïaleh ban im hok, to kit ïa kiba shah ban beiñ, to kympham ïa u raitong, to ïada ïa ki riewkynthei. Ale mynta, to ngin pynïaid ïa lang, U Trai u ong, la ki pap jong phi ki saw haiñ, kin sa lieh kum ka ïor. La ki saw hem ruh, kin sa long kum u ñiuh langbrot. Lada phi long kiba kloi ban kohnguh, phin sa ïoh kyrhai ka bam ka dih na ka khyndew. Hynrei lada phi pyneh bad phi leh haram, ka waitlam kan sa mait lut phon ïa phi, U Trai hi u la kren. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 50. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Ngan pynrem ïa phi namar ki jingkñia jong phi, ki jingkñia thang jong phi ki don shilynter ha khmat jong nga. Ngan ym shim shuh shuh ïa ki masi kyrtong na sem jong phi, lymne ki langbrot na ki kynhun jong phi. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Kumno phi lah ban spel ïa ki hukum jong nga, bad ban kren shaphang ka jutang jong nga, phi kiba isih ïa ka jingsneng, phi kiba kyndit ïa ki ktien jong nga shadien jong phi? Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Phi leh ïa kane bad nga, ngan shu sngap jar. Phi tharai ba nga long kum ma phi? Nga pynrem ïa phi, nga buh ïa ka jingkynnoh ha khmat jong phi. Ka jingkñia jingïaroh ka ai burom ïa nga, bad ha uta uba ka lynti jong u ka long kaba khuid, ngan pyni ïa ka jingpynim U Blei. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Ka jingpule na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong ba 23, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 12. Te U Jisu u la kren kumne ha ki paidbah bad ha la ki synran: Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki dei ki nongmih bujli jong Moses. Kumta phi dei ban kohnguh bad ban leh kat kaba ki ong ïa phi ban leh. Hynrei wat pyrthuh ïa ki kam jong ki, namar ki ong bad kim leh. Ki kynton ki jingkit kiba khia bad ki teh ha ing dong jong ki briew. Ma ki pat kim pynkhih wat ïa i shympriah kti lajong ban kit lem ïa ki. Ïa kaba ki leh, ki leh tang ban ïohi ki briew. Peit kumno ki pynïar ïa la ki philakteri bad ki pynheh ïa ki rmiang jaiñ jong ki. Ki jied ïa ki jaka kiba bha tam ha ka jingkhawai bad ki jaka ha khmat ha ki synagog. Ki sngewtynnat ban ym ai khublei ïa ki ha ki jaka ïew bad ba yn khot nonghikai ïa ki. Hynrei ma phi wat kwah ba yn khot nonghikai, naba phi don tang uwei u nonghikai. Bad phi baroh khoit phi ïalong shipara, bad wat khot kpa ïano ïano ha ka pyrthei, naba don tang uwei u Kpa jong phi uba ha bneng. Lymne wat shah khot nongïalam, naba u nongïalam jong phi u long tang uwei, U Khrist. Ba khraw tam na phi un long shakri jong phi. Ïa uba pynkhraw ïa lade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai.